Kashnong kershai, kade kashnong kabanan hakapur bat kejala Assam, Henry hadu menta kampadio boarding electric satya. Hakabede bat kejingbam dan boarding electric, uba proben snar, secretary jongate kashnong, hakabe keren bunong to kubo jong maupor, glong baka MEPDCL, kala pinpoy ki pos bat Sainar electric, nadu usnam arhajar khatsaw Henry, tang hadin shibanai, ka boarding kala du no bat hadu menta empat yo boarding setia ulo ru baka jingbam don ya ka boarding kala bu jinge hadu kata tai di pat pa khamtam e khina school kiba pindon kam hagapor baki khrekon tongi nya sngap ke ka baute unong yalam shnong udan ban ong Kabede batki kampen roy ngayo I baki don ki neki wear signer like ki bala hap ki bala jan hap hasurok te naduk menu kane ka like kala poy hang ne ha snong jupi te kane ka like kala poy hang ne snong jungi nadu ka snem arjar khatsau te hadin shibnai ngi layo ban penon kam ban thang like ki ying ki sem ki jungi ten re tang shibnai yo e ka ban penon kam te hadin kata kemot kini ki post nang tai ki signar ki itu ki post elektrik mo kila jot namar ba kane ka sorok kampiang te hakato kapor te nagaliang ka jongi hakabai dai bat kane ka like nagaliang jongi kum ka snong ila aji tho haki por ki balor te andre hadu kini ki sngi kimpat le e naka liang ka MECL te nagaliang ka jongi ni kerpat iki bor ki balor ba kumno ki penbiang iki we ki snong te nakaliang yungi ngi kapat iki ba halor ba kidai ban penbiang ban penyo like kum ba ki we ki yo like namar ka syam stom hai ngi namar ba teng ki kena school te ki don kam ya ka like lada klem ka like kimla e ban pendap iki kam ki jongki te nakaliang ka jongi kerpat jur iki sorkar iki bor ba halor ba kidai ban kimdai ban yaw silang khmat rei kidai kimdai ban pai tang iki kiba kum ki hasor de ban pai kidai ban pai ru yengi kum hangne ha jaka jongi thain jongi kum ki nong kondong te namar sibun sha kemut ki nong kondong ki dang don kam sibun ki ching ki development te nakaliang jongi te kum tahi ngi kerpat ba kidai ban penkloi no ya kane ka like ban penpoi like no sene sa snong jongi kenang ba ngiru ni yo ya ban pen kam